Khublei ïa phi ki paralok. Sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka jingpyntip. Khamtam eh ïa ki paralok rawon kiba ju sngewtynnat ban ïaleit shim bynta ha ki jaka bapher bapher. Te hangne phi ïohi ki prize ki long kiba ihun shisha. Te khlem da pynslem shuh ïa ka por, te to ngin peit ïa kane ka notice ïakob khwai dohkha. Ïa wan, ïa wan, ïa wan sha ka jingïakob khwai dohkha ba la pynïaid da u A Pale W Pulang ryngkat bad ki paralok. Ka jaka ka dei ha Nongjngi Lumtrep, West Jaintia Hills District, pung u A Borme Pale. Ka tarik yn pynkhwai ïa ka ha ka 16 tarik bnai ba khyndai, 2023. Ka por khwai ka long kumba naduh ka 9 baje step ar shiteng janmiet. Ka dor tiket ka long kumba 3000 shi ryngwiang uwei u khwai. Te ki prize kumba phi la ïohi ki dei ki Alto K10 brand new suda. Te ki prize ki long kumne. First prize kaba nyngkong ka dei ka 5 lak, kaba ar brand new Alto K10 ryngkat bad ka pisa 3000 tyngka, kaba lai ruh brand new Alto K10 ryngkat bad ka pisa kumba 2500, kaba saw ruh brand new Alto K10, kaba san ruh brand new Alto K10, bad kaba hynriew ruh brand new Alto K10. Ki san tylli ki dei ki kali brand new suda. Te hangne te phin ïohi ruh ïa ka lucky draw ruh kaba bang haduh katta katta, phi lah ruh ban thied ïa ka. Kine ki dei ki hynriew tylli ki prize kiba bang haduh katta katta. Te to ngin ïa peit sha kiba bud jong kine. Kaba hynñiew ka dei 1 lak, kaba phra 1 lak, kaba khyndai 1 lak, kaba 10 ruh 1 lak, kaba 11 ruh 1 lak, kaba 12 ruh 1 lak, kaba 13 ruh 1 lak, kaba 14 ruh 1 lak, 15 ruh 1 lak, 16 ruh 1 lak, 17 ruh 1 lak, 18 ruh 1 lak, 19 ka dei 50,000, bad kaba 20 ka dei ki 20,000. Te hadien nangta phin ïoh ruh ïa ki consolation prize ki don kumba ar bynta, consolation A bad ka consolation B. Ka consolation A ka don kumba 10 tylli, ki dei ki 10,000. Ka consolation B ka don kumba 10 tylli ha ka dor 7,000 uwei. Te nalor ki dohkha rim yn theh thymmai sa 16 kwintal ha ka 10 tarik bnai ba khyndai 2023 ha ka por 11 baje step. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha lait noh na ka Silver Cup. Te ki prize jong ki dohkha ki la poi sha kaba kut. Te phin ïoh ruh ïa ka lucky draw ha katei ka sngi. First prize ka dei ka Bolero, lane phi lah ruh ban shim da ka Alto 800, lane nangta lada phim kwah baroh kine ar, phi lah ruh ban shim da ka pisa kumba 3 lak tyngka. Te kaba ar phin ïoh 20,000, kaba lai 10,000, kaba san 5,000. Ka dor jong kane ka tiket ka long kumba 300 shi tiket, 500 ar tiket. Phi lah ruh ban thied ïa ka ha katei ka sngi. Te tang kata ka notice lane ka jingpyntip ka la poi sha kaba kut. Te khublei shibun.